lej menta shakache enterprise kabati wholesale ya kitiar don kam nak menta ki chongphi phila banyo ya kitiar ki babun chai nakani ka dukan nadu ki disposal kom ki paper plate badru ki wei lada phisngu janjar ha ka ban wartiar kamtam ha ki sngi bomlong yo phila ban supon ha uni nombo prapra lai nyeo non khandai iwe saunon kane kan pensuk ye phi ha ka ban wat ya kitiar ha ki sngi mi kam kerki ha ki yang kisam ki chongphi lej menta shakache enterprise.